O menteri ketanat puli puthi uba lakmen rembui ula kenta yak jingkno le shiliang hak jing mang pisa ban maramot yak skul ulo ong ban du arjar khatpra ke sarkar kalas dang yak jingthmu ban pin bhai ki yeng skul bat minta la minjor ban maramot hadu shispa prapun ki skul hapo commission 4 uba rembui ula kinturu yu MDC ka mautha drishan uba pol soklen ba un pendan kam yak scheme MDC jong u ban maramot ik skul ha constituency Menteri ula banjuru ba ka sarkar kadang treshitom ban pin bhai ka puli puthi bat kane kade ka kam ka badang ya chakman ha ka bakut ula kintu ya baro ban ya trailang bat ka sarkar bat ban kyar na ka bakno hindrei ban trailang na ka benta ka lawai jong kisama puli tengam yo I banam tip u tau ba kno kumno kno ya kata tengam la ban jibab ya u and from the day 2000 nadu arja khatphra nilashim ba ka education ban penthamai yaki school building kade ka we na commission ka jingi ban aji kai khna tengi kat bagila ni persyang bahawno snem sispa prapun riutli ki school kentup yaki bala kiba at yaka stream ki high secondary school ngila sanction bat ngishna te inamla bandet te MDC rudan lagi jong ki skip ge ban shna ki school tu ladai ban mang pisa khambun kum MDC shagita ki school ki paddan te gina le sarkar ka bangila it is a work in progress ngan persyang ban le ya kan pilai ihi kan ne kade ka mission 4 phase 4 ka bangila ya nginang teng shushu namana do basdang arja khapra habangya shong meeting bat chief star nak benta ba kumno ban pe marba ki pun ki school ki balajot tingi layo ya ka approximate estimate ka bangi dan kam ka ba arjar klur tam haka to ko ban shna school thamai tingi tip bangi namla ban shna ban le sle baro de chief star uang yangi ba we have to start somewhere. That's why mission 1 have started and now menta ka e ka bangi sanction sispa prabhuti school ka namta ka mission phase 4 kandang yai shakman tengah kerpat ya baro ke stakeholder banyak snok tilang bat ka sarkar bangin le ya kaban kam tebat ka bakongsan kalong ba ngihap ban hak jaka ban keno ngiri ban appreciate ya ke ba sarkar kale bat ngin gently ngide ban ayo markaman to yengi bang siap kedeu kti iwe ngihap ban yetrelang kata kade ke kwa jangan ba ka jimtoy kamde nak banta ka jimtoy jong MNA no MDC nak banta jimtoy minister kade nak banta jimtoy jogi khun ki jong tengah khat sumbaya paro to ni trelang bat ngayo I bahapo no chibisa jungi ladam de hidau ko o neu chibisa ro ba menta kondot ke sangma tang kini ki bang yo antaro nginam yo santhut li ki snem ki ya kanu to li ki school ki ba yo suyo kran nang to nang ne de mentang la yo bande sisin le kat ki ba nang de te nginom ni snap ya ka jingot ki breu hundre ngin le kat kum ka capacity ka jongi mangidan kam ban siwi ki lok lalet hi shong ba kade shong ba konrat ke sangma bala ban buat apisa nalor bangi ras ni pengki ka lok ki ad hoc SSA ka ba ta yangi nakan rius pa tam klor sa ka praspa ad hoc klor tam ta ka sektor nalor kata ngila seng yaki engineering college ngila seng yaki university ngila seng yaki niki medical college ngidang la ban renovate kanne ka long ba ka long kum ba ong ching sar ka seng ka banong kong ka ba ushim ya ka jing smai kum ching sar ong ba education is a top priority ka ba ka sanga nga khot ki tong in me ka dokti we tong in persyang kat kum ka buat ka jengi bangin le yak e ka ba hatam nak menta ka ecosystem education ecosystem hapo ka state ka jongi